Ki prolog bait akan dikejanmit apok kejelam jongu Chief Minister ngidon biang ke review meeting. Bat beliau sengauru ia ki cases ki ba idea chess ilapen syai. Bat kani kelong nak kepata jingtip jong ki pajba nong snong jong kejelam ikla barokoi. Bat hapok ke review meeting hadin bangilaya sani bha ngakwa ban kentu bat ban pentip ba kaneka kes kanang keu nakawi kasngi syakawi kasngi bat kabanga kerpat nakaliang jong ka sorkar sya barok kinong snong jong ka jelam megala jongi barok ba pihap ya kaban sumar bha daladi yaladi kejingyap mentakasngi ide sila ong khat wengut bat kham tam ka kes ka babun nakawi kasngi syakawi kasngi ka jia hapo East Castles district ka jongi tengah kwa ban ong da ka bakia ka mensem iwei pai wei inong snong hapo ka district bat kumju aka jela barokawi ba phin ngau bha ban pikir ban sumar bha yaladi namar ba kaneka kis kanang kiu na kawi kasngi sya kawi pat kasngi baha kabedei bat ka lockdown kabedei ban kut haka shipau trik san baji menstep nreina kaliang jong ka sarkar kamban sesyu ngisim ya karai naman ngayon iya kejingkeu stet kikis hapo East Castles jongi barok kawai kumtang lasim ya karai bahkan ni ka lockdown kan beteng omsyu tang haka sipau turik san baje menstep ngin beteng biang sasitayo bat kan kut hadu ka khat nyau turik san baje menstep batru ngin sasim biang ya karai hadin katu kan nisngi ya ka ka badon kamban le na ka benta ka jingpha jong ki pajba ka East Khasi Hills bat kumjuru na ka benta ka jingbit ki jingbiang ki pajba jong ka jelame kala jongi barok kawai ki prolog haka review meeting kemengisyong mentaka janmit haka ni ka lockdown hapo ka district East Khasi Hills barokaway kikam ki bengisya bantrei mentaka long ngisya tang ya ki banks bat ki post office bat ya kaniru ngila ai ki instruction bakin penduna yakin nong trei ki jong ki halaki jong ki office na ka benta ka East Khasi Hills barok kawai kata kadai kawai ka bangi ngi ailat hakani ka lockdown ka ban sedang biang nadu san baje menstep haka shipau torik ka ban sakut haka khat nyau torik Monday san baje menstep ka home delivery kan yaj bet kat kum banglale hakan ka tayo baro sitayo nang ta susu ka bengisya kalong bakitu ki construction work lan ki jingtrei ki bakidon kitu ki nong trei ki laborers let's say halaka jong ka compound lani halaka jong ka campus ka jong ki lakalong ka private, lakalong ka government, ya kata ru ngisya, tangba ka order ka bangin ai siya borok ki contractors, lani kitu ki employers, ki ba ai kam ya kitu ki nong bela lani ki mystery, ba kim day ban sya ya kitu ki nong trei, ba kin mi na ka jakat trei jong ki. Ha kani kapor lockdown
kidei ban syong ban sa hakaju ke jaka menstep kintrei janmit anikla syong kimbit ban mi na ki jakatrei lani na ka compound lani ka campus lani ka premises kaba kidon palat nang ta ngimsya ya ki construction activities bakin trei lada omdei ki baladon lepa kinong trei jongki hakatu ka jaka kabakitrei batru kabakisa haki sait ki jongki ki baper bat yakani ngi ailat omtang haslong nrei kalong na kabenta ka district ki baro kawai pat kidukan de marba mardi ngisya kumbajulong tenrei mentangi da kerpat da kejingi lang ki bor snong ki nong yalam snong ki committee snong kitu ki covid management committee haki snong ki locality ki baper da ki lang bat ka district administration ngi kerpat bakin regulate hakitu kisnong ki jongki laka jong bayakine kidukan marba mardi kinple man kasngi katkum kejing start bat katkum kejing pe jong kini ki committee snong la ka benta la ka jong kaningi rai kalong ban penting na baki beriu kinum du bam bat ka baaru kinum lej mi na kawe kisnong sya kawe pat kisnong nga ainuksa lesi kumanga ngadon hapok se la ngadon kam bantit ya kamarbam kamardi ngade bantit beit na pok se ngam don kam ban lej chalai mukra ngam don kam ban lej umpling ngam don kam ban lej renja la ni ngam don kam ban lej chanong rim hills kata kadi karai ka bangi sim na ka sarkar bat bangi da kerpate na kaliang ka sarkar nadu kinong sensar snong no sensar thau bangin ya trelang knang bikin nong song snong halaki jong ki snong halaki jong ki jaka kin nemmi lani kin nem ya syaki wei pat ki snong ki thau namar daka bale kumta ngila banyo ya ka infection na uni uknyang jingpang kawai ka bangi sim su karai menta ka janmit kalong badang don kitu ki subjects ki badang sa ya kitu ki kena puli class 12 ki badai ban pendep hapo ka khat artarik jong uni ubenai ya kitu ki subject ki badang sa ka sarkar la sim karai ba ya kaniru ngin postpone shwa ya ka exam but ka education department kan sale ya kabadon kam ban pentip syaki students batru ka sarkar kan sa simbiang ya karai ban pentip lanu ba ngilalong ready ban pelong ya kane ka exam kawe susu kabenta ka bengi sim kalong ba kumba pilatip ba ka weekend lockdown hapo paro kawe ke jela kasdang nadu menmit aka por sipo beji batkan kut hadu kasngin kong por san beji ya kane ka weekend lockdown ngindang yai beteng man ka friday sipo beji menmit hadu kasngin kong san beji menstep hadu banginda pentip dakum wei pat kawairu kabangi sim ya karai hakabidei bat ka East Khasi Hills menta ka janmit kitu ki jingtrai sispa asngi hakisnong kendong bat kisnong ki baper ki baham hapo ka East Khasi Hills bat kumju hakajala megala jongi baro kawai ya kaningi ailat ba kintrei rengkat bat ki protocols kabaar ka farming activities
farming activities. Kabaya day bat kin nong rep. Lase kade ka por thung ka por tep. Lade kade ka por bakin khet ya ki jing thung ki jing tep jongki. Ya kataru nakaliang joko sarkar ka ailat tangba ki haban board perking ya ki protocols ki ba ka health department kala issue hakini kisngi ki bala dep. Nilayo bun ki jing ut na ki nong rep. Ki ba bun sen mensngi ki khet ya kitu ki marep ki mariang jongki ki balong ki bala ban pud no sisngi arsngi. Te hakabai day bat kata mentana kaliang jong sarkar hapo kajing penyaj hakapo kajing penbet jong i deputy commissioner ngila sedang biang ngila revive biang ngila reactivate biang ya katuka tim ka bangi ong ka nari bat ka 1917 items 1917 items bat ni syania hakine kiseng bakin ya tie up bakin ya penbet bat kitu ki local traders hakaba kumnu nla ban shim ya ketuka mar rep ke jongki bat ru ban penpoi syaka jaka ka bedon kam na ka benta kawei ban penim ya kinong rep bat ka ba arpat na ka benta ki nong sok snong jong ke jela ka jongi bakin yo ya ki jhur ki jhep ha ki tengkong ying ke jongki tenaka daw nga kerpat ya ki nong rep bakin nem da khuslai than syapang ki marep ki mariang ke jongki na kaliang ke jong ka sarkar ngila IT ha ka district association bakin penbit kin penbiang la bandon ke jingduna hang ni hang tai kat tu kan ni nrei kat panang mi kasngi ngin penjanai ngin penbit ngin penbiang khnang ba kan num don jing yakin nong song snong bat kham tam ru na ka benta jong kin nong rep jongi ki ba im leng ba ka rep karyang ka jongki